Kesengi ke basis pak prapo, ha keteng vào khuôn mình xiêm một khuôn, amen. Ku try Jisu tu pensele ingi dah mun xiêm một khuôn, jong mi. Kes kal siti jong Jacob, kalau nong ke baar. Ku para bangai, wat penian senrap lang ya ke jingai ha utrai Jisu Christ, uba pernai dah ke buram, bat ke jing nyau siliang kemat ya kibriu. Syutarai on wanrung ha ke jingalang jong pi uwe ubriu bariam itenat bah, ubadeng satik siar haki simpri akti jong u bar hakajuk kapor uwan ubaduk ubariam raktai tharai phi pat phile kit khia ya uta ubri ubariam bha bat phi ong shong se hang ne ba ya ubaduk pade phin ong shuyeng ho lani shong setai hamadan hajan kalingkunot kejat jonga da kumni ke jingle hatu phimsim lale siliang hapdeng jongphi nikela nong bishar da ka bapi ai kirai baman haong se ku para bangai ba ye hatu ublei umsim lajiet iki baduk ba kerdu jong kanik perthai banlong ki barus pa ha ka jingai ba kinong yo pateng ya ka hima ka ba ublei ulah kular ha kitu ki ba ye yo u penban ma phi philale penja buram me obaduk om dei ki riu bha ki bale ben ya phi dei ma ki ba Dei maki kiba patom ya phi sya ka yeng bishar. Bat kiba telai ya ka kerteng badon buram ka bala penlong ya phi ki jong ublei. Phile kenya ka badai lada phi pendap ya ka an iem ka bat ka jento ka ong. Men ie ya wala para marjan kumbaya ladi. Henrei lada phile siliang phile pop. Bat phi sya penram da ka an kinong pen keny an. Jar barakhe ka an barok ka wei henrei upen keny watang ka wei ka hukum. Ularem haki barok. Namar uta bala ong men am klim ula ong ru men am penyap. Tila da phim klim henrei phi penyap kata phi along kinong pen kenya ka an. Tukran batule barabor kum kibri ke badai ben syak bishar po ka an jong ka jing lat lut. Ka jing bishar kam jus ngau sen ai obri bam jule isen ai henrei ka jing isen ai ka job ya ka jing bishar. Ko para bangai. Kan mentoi yu lada obri ong ba udan ka jingai. Henrei umdan ki kam. Hatu ka jingat kala mo ban pen em yu lada upara ne ka para kiling khoj bat kimdan ka jin bam ka baman ka sngi bat phi bat phi ong haki kublai kit bok kit wiang pen sa ya ladi bam ha ban dak kedang henrei phim ai ket badon kam ka met jingki ka jing bha ayu kata kumju ka jingat daladi kam don ki kam kalong ka bayap kumni dei ban kren ka kum uni obriu phi ong ba phi don ka jingat bat ngadon ki kam ngan pensabut api bangadon ka jingat da ka bapen I ya ki kam jonga pensabut mapi menta bapidon ka jingat klem da don ki kam hingat badon ublei kata ka bha henry ki sui ru ki don ka ju ka jingat penban ki kiyo pikwa sabut ko riwet ru tham ba klem ki kam ka jingat ka kam sapa ai hatu ukpa jungi Abraham simlaman hok de ki kam jung u habala terwa kinya yala ukun u Isak halor keduan hakani POE ba ka jingat kala trei lembat ki kam jung u bat ka jingat kala penjanai da ki kam POE ru kumno la pendap ya ka jing tho ka ba ong Abraham ulangai ha ublei ba kata ka jingat kala penman hok yu bat balai ula khot yu ulok jong ublei minta POE syai ba ubriu ulaman hok da ki kam jung u om tang da ka jingat ha ka ju ka rukom hatu sim lapan man hok ya karahap kenuti da ki kam jongka naba kala penri ya ki nongra kubor ba kala pha iki da kawai pat kalenti tu tips scam te ba ka jingai klem ki kam kalong ka bayap kum kamet ka ba klem ka mensim ka ktien jong try ngis ngongu ya oblei hagani ka nong ba ar u Jacob usdang da ka ba kreni ka wei ka benta ka ba mangi le si haka jing bam tip lene haka jing ngau briu ngi le si ngi lakum le berkata ka dai ngi bishar iki briu hakum ka kerdan ka mamaki kidan ladang i obriu bariam sud ubale bha lene ubariam bha lene kalong kemi ne ka briu ka bale bha ka bale khuj ka ba internet ngi nang bha ban buro meki henre bawan bade ki briu ki bariam rakthai ki baduk ki ba kerdu bunsin ngi kumpet ngi kumpet siliang khmat la ngi kumpet po ngi kumpet nyoben yaki ngamtip lada pin menjur em hanre nga sngo ba le sia ka jing em janga bunsin la long kumta ru bunsin la kumle kumta mapi sejuba pi ladi
hatu pilale ne em kumta kaktian jung blai ka kwa ban hikai ngi we be bangim dei ban pen ya pher hap deng ki baduk bat ki baru spa kawai bun sien wat hakano ko du benta jong ka imlang sa lang jingi bun sien ngi sai le hakani ka rukom habawan ki babha aki ruspa ki baru spa kumba ong we ba ma habawan iwe ki brio ki baru spa ki badan ba em haba ki wan rung haka yeng jungi ni thiet ki jingbam ki barem ngi aisha ki pela babha ngi ai ka shadut ka babang ngi ai ka jingta lai sau jai habawan badai ki baduk thiet la thiet ka no ro biang tang siduk chang sidukot la ne tang si jat ka do la ne teng teng tang ka peleng de tang tung ru la biang la ai la ka ai haka jing si cha tu baru spa la sha yu ma la ka por dangi la ban ai le teng di ban ai kini ki baduk ken namar teng teng kim yu la hieng te ki wan hieng jungi la dangi la kan la dangi la haka caka ban ai ki baru spa namar makile kin dabam kin haban antat ke sini kin tnum kum ni kum tai ter hendai la pi ai ban mani kini ki baduk ki bamju khamyo kan long ga jingker khu yengi kani ka rukom perkhat juga tin jung play kalong mar khong pong ya ka ai ka bamangi sai le ni ka bangi i haka imlang salang ber ka preng jung gini ke baro khoi ka dei kani bamangi ngimdon ka hok ban bisar penram yano ngimdon ka hok ban penia pher hapdeng u baduk baru spa ban ngimdei ru ban long kinong bisar khamtam ban bisar penram ya ki baduk lane ya kitu ki kerdu lane kitu ki brio ki bale se ki kimdon ki riam ki babha mangi preng la kum bisar ki kum ki bamler kon men ko para ba ngide ban le bha su pan ban ki ngide ban le bha su pan ban ki bat dik ha ka khot ba khat lai ka tin ju blai ko ong kum no ya kitu lada mangi ngi bisar ngi ngin sangat ka khat bisar jong blai bat ya kitu ki bamju isen ai lane kitu ki bamju le isen ai ki wei ka jing bisar kam ju ngau sen ai ya kitu ki bamju le isen ai ki wei pat ka jing bisar kam ju ngau sen ai ya kitu ki bamle isen ai ki wei pat tege nak ko nan ko para be mangi barok khoi ngin sayang khmat ka khat bisar ublai ngin sahab an ai jing khen tu ngin long barabor ki ba isen ai ki ba kloi ban yarap ki wei kham tam ya kitu ki baduna kham tam kitu ki badon kam sisha ya ka jing yarap jonga bu jong phi kawai ka ba ka tin jung blai ka hikayat ngi sepang kani ka an sepang ka an bar kawai ka tin jung blai khot bispo ka ong kum ni jar bar khe ka an baro kawai henrei upen khen wat tang kawai ka hukum ularem haki baro nakani ka daw ko men ko para be ngi sa ong baro bor ba om don wat uwei ru ubriu balong hok hakmat jung blai dala ka bor la jong balai ngi don kam yo nong pen balai ngi don kam yo jisu bon pen kup yengi da ka jing long hok jung haba ma simno ikipop jungi balai namar ba le sia ka jing jung hadu mentang la lai pho pras nem karta ka bamut ka ka bajia la da mentang nang ni sakmat nga jing ba very good ka ka basni wang la dap le pada mana bon pen biang ya kata lani ka ka basni wang la dap le ka bang perkhat basni ur bang kren basni mana bon pen biang ya kata nak ta dah bang pen khanya ka wei ka an ngi kit pop ya ka an baro ka wei ka bamut habang ngi pen khanya ka no ka pop ngilong hi kinong pop bat ngim dawa ban yang hakmat jung play dei tang ka jing isen ai jong blai na ta ka daw don ki ba ong ba ublai ba isen ai kum ta ter la ne nang ni khmat ngan im bhano henrei ngi don kam hi yo nong pen im namar balai ngi la long ki nong pen khen an ngi la long ki nong pen khen an ti ban pen biang ya kata ka jing pen khen an jungi ngi don kam yo unong pen im we need a savior ba un weng ban pen lait ngi na ka jing tim jong kata ka an ka ba mangi ngi la pen khen hadin kan ngi pulien ak du khat ka ba khat saw du bakut ukran spang ka jinget bat kikam teng teng kani kari ka wei na kimat ki ba penia pher bha ka ba ki brio bun sin ki se penia pher spang ba u ban ong ba u Paulus ukran spang ka jinget Jacob ukran spang kikam nang tada ka jinget pher khamtam ki protestant ber kumju ki catholic ber kumta ter kani ka jing sungwe pher larangi puli bha ya ka sithi baro khat jong Paulus ladapi puli kum haka sithi ki Roman ladapi puli haka sithi ki Galatia penyu i barabor kum ka nuksa Galatia nong bahan rio ha Paulus ong kum no waju bakla sapang kani ko man ka para ba it ubrio un ot tang ya ka ba ma ubet lada ubet haka kam jong ka do un ot ka jing yap lada ubet kam jong mun sim un ot ya ka jing im nang tare ka sithi ki Roman kalau nong ba ar ka ong ba mangi wei pe wei ru ba wei pa wei ubrio un haban ajing ken ya ka kam jungi pe du khat ban riu ong na ba un sa ai bai nong ha wei pa wei u brio kat kum ki kam jung roman kata le roman lo nong ba a du khat ban riu ko ong na ba u blai un sa ai bai nong yo wei pa wei kat kum ki kam jung te ka ai ka ni ka jing ong jung jacob la ngi pe ba bro artli ka ong ya ka ju hi ka phang ka nuksa ngin pe phang u abraham sephang ka rahab ba u
kani kaktian kasih ti jong Jacob kabata yangi u Abraham uman hok kumno da kabanget ulanget bat kalawan lam ka jingman hok bat kumno pade upen pau ya katu ka jinget upen pau ya katu ka jinget amdei bau sakut haju upen pau katu ka jinget ba ublei upau u ong mi nakala ka jong kari let syakari bangan sakdo ya pi u Abraham unget ya ublei bat ulet hakal nong bakhatsan kitab Genesis haba ublei ong Abraham mi shaban na yeng pe iki klur sun deng pe kat ne kin sabun ki khun jong pi kat ki siap halor ka aduriau kin sabun ki khun ki siu jong pi u Abraham aku tu kapor umpat don wat we khun ru but what you Ismail ru ampat kha takada wat la kataru unget ha ublei unget ba kata ka jingkular ka ulong but kata ka jinget kalapan manhok u hakano kurkom bar ulayat barbor kata ka jinget wat lada umpat yo pediang ulanget wat lada umpat yo pediang ba ulanget te kumno pada ublei lane kumno pada ngitip u Abraham namar balei u Abraham ulayai shania ha ublei kam tam kapau ka jinget jong Abraham ha ka jingknya ya Ishak ka siti ke Hebrew ru ka ong bahaya ka ni kumju ka kitab Genesis nang ba arfuar siti ke Hebrew nang ba khatwei ru ka kren spang ka ni spang ka jinget jong Abraham u Abraham unget kumno unget ba ublei la kular ling ba Ishak kan sawan ka jingker khu ya ka yeng ka sem jong u kita ki khun ki siu jong u kin saroi ling ba Ishak henrei haba ublei ong to terwa ya Ishak u Abraham unget ya kata ka jingkular ublei bat upen pau kata ka jinget ba ublei ula kular un sale hakano korkom unumtip banle umtip hakano korkom ublei unle tangba ublei ong lingbau Ishak tangba menta ublei ong terwano ya Ishak u Abraham upen pau ya kata ka jinget dak ba ule ya ka kam kata ka kam kade ba usim ba uterwa ya Ishak halor keduan dei tang angel jong utrai bala pensange ya u Abraham takadau ladangi pensyong nong rembai kini ke baro khoi haba lar pipuli ha kasti siki roman lanong basau ba kren sepang u Paulus ru upen iya kenuksa jong Abraham hikum ka jinget ka ba Paulus uang peju Abraham ula temen lajendan sispa snem kalok jong u kaladon kendai po snem ula dapat ya kamet jong u ka bumut la dei ban sungu telur no tangba ula kermen ula sungu skam ban balai ula sungu skam lan dukat ba arpoi ka ang ba ula kermen namar ba utip skam ba uta ubala kular ula banle ekini ke baro uta ubala kular ula banle ekini ke baro na kata kadau Abraham ula nget berkata ka jinget kalapan manhok ya u namar balai ula pen im da ka kam ka jong u om dei ba Abraham usunget usong aju andre unget ber ule kau jelenti ke bau Abraham ujiet ban yat kalenti bau hab ban no ya ka yeng ka sem jong ukpa jong u kalenti ban lek pada syakari ke ba om tip ya kendu ya no mano bandon kinong shun ayu kinwan ka ke ban jai u kalenti ke ba mu uyat ka dei ka jing im ya ka tu ka jinget ke ba uko ungu ya u blei ha ka ju ka rukom ru ka tin ka siti jong Jacob ko ong kitai ka jinget klem ki kam kalong ka bayap namar balai ya ka jinget hab ban pen pau ha ki kam lada manganga nget si cha u Jisu ka kam ba bha ba khot ba manganga le kan kersoi na kata ka jinget ngamla ban ong manganget ha u Jisu nganget ya ka tin jong blei nga im ba ka jing im ka pa persya ya ka jing kai jong Jisu kata ka mot ngalong lam ler ngamla hiru bangan ong banga i ya u Jisu henrei ngalet pada ki kam jong baman kata ka ba long ka balam ler takada pa u Jacob u ong ne khot khat pra ong pi ong ba pidon ka jinget bat ngadon kikam ngan pun sabut hapi bangadon ka jinget da ka ba pen i kikam junga uklam ong ra ba ngan pun sabut kikam junga bangan yo ka jing embam jukut em ong ngan pun sabut ya kani ka jinget da kikam junga saya uklam ong ra ba ngangan long hok hakmat jung blei de kikam junga bakla wong ngan pun sabut hapi da bangadon ya ka jinget da ka ba pen i kikam junga mentapi pada pi ong bam dan kam kikam tu pen i mentai ka jinget klem kikam pen i mentai ka jinget klem kikam ladang a mentang adon hang ning ong nganget ha blei kumno pin iyo iya kata ka jinget junga ha ka kam ba mangangale ha tu nga im na em kalenti ka badai na kata ka daw ka jing ong jong Jacob om dei ba ma u ong ba dalang ile de kikam ka bu ngin salong ki ba hok hakmat jong blei em ngalang nget ha Jisu bat kani ka jinget ha Jisu ngapen i ling ba ka kam junga kani ka benta jong ka jinget ka babun sin ngi klet kata dei bingi ong ban nget ka mut ka commitment bangin im menta kum bakwa u Jisu Kris kam dei tang haba ngi perkhat ha jing mut jing perkhat jing ngi piang o nga nget kum ne em
nga menta kumba kwa Jesus Christ takadaw kapdeng do kumba ong Jacob ngan pen iya ka jinget junga daki kam bangale namar banga iya jo Jesus takadaw ngale bhai ki weipat kumba ong Mother Teresa haba ki brio ki ong hatu phim kenjing ko madar ba phi kta ikini ki brio ki bapang nyang lengkut ka Mother Teresa ka ong gumno haba ngakta iki ngasat iki jingmong juki ngasngo kumba ngasat iki jingmong jung Jesus hatu kamdei ki jing sngo ka jing sngo ka basngo tunat ban ong mangayo ban kta ban sat iki jingmong jung Jesus ka Mother Teresa ka ngai ho Jesus ka pen iya ka da ka jing sekri ya ki para brio ha ka jing le jung kai ki para brio kayo i barabor ya o Jesus ka jinget jungi ka ko men ko para ba ye ling ba ki kam mat manta ki kam ngale om de era ka kam ngale e kan ka kam bandu bio e ka jing bam jukut nganget ya o Jesus bar ka jinget junga o Jesus ka penlong yang abangan pen iya kan ka jinget sabar da ki kam junga ngamla arban ong yanu nga ye je phi ka kam junga brang kalong mar khongpong ha ka ju ko kom ru bat ka jinget takraw dukhat bakhat pra ba kong san ba bun sin ngi sung su bakla bon ong bo Jacob ong ba da ki kam ngin la ban poi sabneng ka jinget ngapan pau da ki kam junga kani kadai ka pedeng jung ka jing kai jungi ha ka balang ka telik ru ba ka jinget ke kam ba ba ro khoi kidi ban kursoi na ka jinget om dai ba ki kam ba ngan le kam ba ngan im ba dekat ba mon ngan sule kam ba ngan yo sabneng da le le ru kata kam dai ka jing hikai jung ka gospel kam dai jing hikai jung ka balang ka telik nganget takadaw nga sale isin ay ki way nganget ya ujisu takadaw nga le ki kam ba nganget ya ujisu takadaw nga kloy ban ai ti la ka jong ka jing emro na banta ki way namar ujisu la le akata ka kom ko men ka para ba ye tungin pa sho ble ha ka kom ka barit ka mangingila man pen pau ka ni ka jinget jungi ling ba ki kam ki ba jungi ba ki kam jungi ki briu ki ban kli wow there's something different in you but ki kumta ngin sayo ban yalap ya ujisu ban pen i kata ka jinget ke jungi ha ka kom ka barit sedang ningkong nala jong la ka yeng ka sem enyero ya ujisu Christ junam na junam amen Wabneng to ai ba kajinget ka mela ai ngi ha ukun jungi Jesus Christ men jungi ba kading so kajing e wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kajing kerman ba kar khu na menta kajingwan ka hima jungi to ai ba kajing e jungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but you can tell baro ah ka jikmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snew ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jinga e jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jinga e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jong ni cha satla ka pertai chami ublei jong ni ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jingero shi junam amen Kudono kutam Jisu, tersin ay kumariang rap jingi Kristan, tuduay na kumta jingi,